Ini mas berikut hinduai nagabanta jengko jengkia jengkong Teresia Karkungor Bedon Hospital bantu biar nak met kebakot kebakia nagabanta ibadah pun lengdok bantu don jengko jengkia nagabanta u Esterius Mukim pun yo jengko jengkia Pat nagabanta I Ana Mary Sumarut Thaba baraki singi kham tagasngi. Lai spa lai husa. Hang ning ia lung ia kmena utra Pat ai la garu la gade try can run long town Ubaid basumar yangi You play try can run long town Ubaid basumar yangi Hagagatan ukpa badukon baduman sem bakod. Amen. Kajing e jong turai jong e Jesus Christ bad kajing e jong ublay lem bad kajing selok jong umen sem bakod kina rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Nyai kajing sengu nyai kajing ero nyai ke boram kanam ya ublay turai kan rajung e ubalari ubala sumaringi Ubala pej lakme yangi menne menmet berkum curu kajing aingu ke bekerpang na ke benta kene ke sengi ke betmai ke baul yangi ko hanmen ko para man ke por habang isdang ya ke sengi ke betmai ngi haban penken mau yala de ba kene ke sengi ke dei ke dak kajing it ke jong blai yang bade pi bat ke dei kajing khot kajing u yangi kein banwan kham jan chu kham tame bangin it yala de u Kumba mata kesngi kajing hikai na ke gospel bet kumjuru na kajing pule ke banengkong kadai kajing IT ke bangi de ban IT how try lengba kajing duai chungi de mata kedau ko hanmen ko para ha kane ka step token ngin pan ka bor nau blai chungi ba mangi nang la su ban IT la de telit lan hu lengba kajing duai chungi khamtame ha bangi simbanta ha kene ka mas ke bukoj menta token ngin pediang ban ngin kubur yala de bangi long kinong pop hakmat jong trai jungi khnang ba mangi ngin long sisa kita ki breu ki balapan khoj lapan suba ban belong kita ki breu ki babet ban simbenta ha kene ka jingla niam ngapla hau blei badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang alale pop sibone da ki jing prokhat da ki tin da ki gam da ki jing lek let da ki jing le palat chunga da ki jing le palat chunga da ki jing le palat bakrawe chunga namar kata kerpa di kemaria bakoj Bayu sangat suti. ya ki angel bar ki rukoj pada pi ko hanmen ko para banduai na kebanta chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unis ne yangi mandalama bigi pop chungi un yalam yangi Sha kaching em bom chukut. Amen. Try can rat go blaze yangi. Try can rat go blaze yangi. Christoma Ko Christo rap ko no. Benim jongi benim yangi Try can rat go blaze ne yangi Try can rat go blaze ne yangi Christo ma go Christo rap go no
to ngin ya duai inang ai duai na gebenta gijing tmu ki bang labu habang isdang ya kenai kamas ke bekoj nginang duai na gebenta gijing kela ke bamot ke dong pop na gebenta gijing koi gijing khia ke ba ki bru ke bapang ke dan kam ha gijing em ke jengki nginang ai duai ru na gebenta ki program jong ke paris ke jungi ki bansa long hai ki nei ki sngi ki ban sawan kerpang na gebenta kajing pen kre jungi na gebenta kajing pen kentang ling do sablei ai di kon Dominic Marthong ha kan ka sngiu try ke bamenta to ai hangi ngi kerpat ko try ya kemen sim ke ba perkhat barabor ya ke badai bad ke ba pen kloi ban le ya ka ba kumcha mangi ki bomla ban em klem mame ngin yo bor ka bor ban em kat kum kamon chungme daw try jungiu Jesus Christ u kon chungme ubi mat basin sha rengkat ban me ha ka jingilong ka we jong men sem ba khoj ublei chinom la chinom Amen. Kecumpulan ke kitab ke Esther. Ha kitu kisngi kas Esther. Ha kecenglang sim kumanyap. Kala pedri syau trai. Bat kala thia hakendau. Ringkat bat ki syakri kentai jangka baro. Nadu mestep hatu janmit. Bat kala ong. Long bala kerku mame. Kublayu Abraham. Kublayu Ishak. Bat kublayu Jacob. Tuya rap yang kebatang marway. Bat kabomdon nang yarap light mami namar kaching im changa kadon hapteng kaching ma ngalio sngaw nakikitab chang kikpa tamen changa pamela plai lut ya kitu kiba pensob haya me kutrai hatu kapakut timinta to yarap yanga kabatang marway pat kabomdon manu laitang mami kutrai kublai changa tuan menerap yanga namar ngalong karangli pu kecingkran kabapana ha kecintur changa hakmat using potopen kala ya karano chengu panisi yau briu ubasni persya yangi kumta pamau pat kito kibayasla bat u kenyap cendu henry to pelat yangi na kakti kinong syun chengi penkala ya kecis ngosi chengi sya kecing kemen madia kecing lanot chengi sya kecing manbha kaktin chengu trai Yesu yau blei. Nomor praspa san punriu. Rasam cispale pra nomor praspa san punriu. Ngatang syukot mes ngapyanga Mela pensyanyanga Mekersyan mensim jonga Yaro yutrai Ngau rayai ngo yutrai jonga Dagadonu Tinjonga ngan yai kerku yame Noa tempel jome Yaro yutrai Ngatang syukot nesngap yanga Mela pensyanyanga Mekersyan mensim jonga Yaro yutrai Ngawanai nguker teng jome Jingik baku jome Kikular kibayai ne Yaro yutrai Ngatang syukot mes ngap yanga
pensyanyanga Kershan men sim jonga Ya royu try Ngatang syukot mesyap yanga Mela pensyanyanga Mekershan men sim jonga Ya royu try Ya royu try O Christ Jesus Yang joy pasiap ka gospel jong Ya kadunod bakoy to tau hanga ko blay Watu ai biang hanga ye ka jing kemen ka jing ya rap jong me Ya royu try You Christ Jesus Yang joy pasiap ka gospel jong me Utray don ringkat bat pi Kabat piru kajing pule na ka gospel bukuat kat kumamatuyus Kaburam habe kusai ujisu long hala kisenran pan bat en sa ai happy wat bat pin sa shem tiet bat en sa pli happy namarkat ubah pan un yo priang bat uta ubah wat un shem bat ha uta ubah tiet en sa pli ne uno na pi la da ukun chung upan pu un ai hu da mau ne la da upan da do kha un ai hu da upsen te la da ma pi la pilong ki basniu pitip kumno ban ai ki jing ai ki babha yala ki khun katno le le ukpa jung pi uba habneng un ai ki ki babha hakitu ki bapan na u kumta ya ke ke ba pikwa ba ki briu ken le ya pi ma piru tu le kumju ya ki namar kani ka de ka an bar ka jing hikai kinong yu thu lupa ka gospel jong utrai Kajing ya ro ya me ku Chris Kohan men kopara ha utrai Jesus Christ habangi pule ya kecing pule ke benengkong na ke kitab jong ke Easter bat kumjuru ha ke gospel ke bamenta ke sngi ka hikai yang abade pi bat ke khot ka wer yang abade pi ban pusan chapang ka jing duai menta ke sngi lengba ke gospel ngio sngo bau jisu uai ngi lightly kita ki atiar jong ka jing duai ka bamanga mapi ngi dei bandan lane ban le haba ngi duai ngi tip bamanga mapi ngi duai man kasngi ngi duai man step ngi duai ka porsngi ngi duai ka por bangi tray ne haswa ne la de tray bat kum juru haba ngi penkot ya kasngi ngi duai den mata ka daw man ta kasngi ngi haba snuthu ngi don na em ki ne ki lai tel ki atiar haba ngi duai ngi long ki bro ki baduai hato ngi don na em ngi snuthu na em ka jing don kam jong ki ne ki lai tel ki atiar ki ba ngi dei bandan hakapor ka bang ngi duai ne ha ki jing duai jungi ka atiar ka benengkong ka bau jisu u kwa yang ngi bangin dan ne bangin le ha bangi duai ka dei ka ne ka ba ngi lap na ka gospel pan ka jing pan ka dei ka atiar ka benengkong ha ka jing duai jungi ngi duai na ka benta ka ngi duai na ka benta ka ko hanmen ko para ka jing duai ka dei kata ka sur ka bamanga mapi ngi hab ban ud ban nam ban perta hakmat jong utrai ka jing duai ka dei ka jing pan ka junga ka jung pi da ka sur ka bajam da ka sur ka ba ngi perta ngi ud hakmat jong utrai ka dei kata ka atiar ka ban kong pan ngim dei ban le ran ban pan ya ka ka ba ngi don kam ngim dei ban le rai ngim dei ban buri ya ka ka bang ngidan ha ka jing mut ka jing perkat ngim dei ban le rai
ban IT ya ka ke ba ngi haban le ha ka jing em ka junga ka jung phi kata ka dai ka banin kong ka ba jisu ukwa yang abade phi ban bangin sngu tho ngi haban panak madu trai ngim dai ban kan randin ngim dai ban ri ngim dai ban le ran han rei ngi haban perta ken hakmat jong trai leng ba ka jing duai ka bangi duai man ka sngi kata ka dai ka banin kong ka bar ka ba jisu ukwa ngi basnu tho bangi dai ban le na dai ban dan ha bangi duai ngi dai ban wat wat ya ka wat ya ka jing don kam ka bangi don kam ha ka jing em ka jungi ka ba don kam ha ka jing em ka junga ka ba phi don kam ha ka jing em ka jung phi ka ba phi don kam ha ka yeng ka sam ka jung phi ka ba phi don kam ha ka im lang ka salang ka jung phi la ne ka jungi kata ka ba ngi haban wat ngi habas ngutu ka ko han men ko para habangi duai ngi don kam ya ka hatong ngi don kam ya ka spa ka pho hatong ngi don kam ya ka bam ka di hatong ngi don kam ya ka kup ka sam hatong ngi don kam ya ka jing ko ka jing khia hatong ngi don kam kumu briu na kumu kun kristan ban im ka jing em ka babaha ngi haban wat ngi haban tip ken ya ka ka ba ngi don kam ban le ha ka jing em ko han men ko para habangi duai kane ka bangi habas ngutu ha ka jing em ka jungi katiar ka bar ka ba ngi dei ban don ha ka jing em nang ta pat katiar ka balai ka ba u jisu u ai la ne ong hangi ka dei bantit ya ka jing khang ka jong utrai ngim dei ban sange habangi la sedang ban duai habangi la tip ka bangi don kam ngim dei ban sange ban yai perta ban yai ud ban yai nam ngim dei ban sange ban ai ya kata ka bangi don kam hakmat jong utrai bonsin kapenlong yang abade pi haba ngila duai sisngias ni lane sibnai ngila bu ka bangi don kam hakmat jong utrai jungi leng bagi jing duai ladang ngim yo ya kata bonsin manga ban pi ngile kom no ngi kan randen no hakajaka bangin nang yai pan scam nang yai pan jeliu ya kata ka jing duai ka jungi ngile kam no ngi sange no hakajaka bangin nang penjan ya le dek khmat jong trai ngile kam no ngi kan riano nau trai jungi ngi lek pat shakiwe ki blade how kane ka bangile hakajing iem ka junga ka jungpi ko hanmen ko para den mata ka daw trai mandakas ngi ong wat sange nang yai tit nang pan scam nang pan ram nang pan jeleu nang pan bon kata ka jing tit ka jung pi ya ka jing khang hakmat junga kumba ngi pule na ka sam ka ba lai pusau ka lain ka ba nyeu ka bong ba utrai un sa jubab ba un sa ngap ya ka jing duai ki breu ki bahak ba utrai un wan ban le ya ka ba ki don kam wan ban yarab hapadeng ka jing jinjar hapadeng ka jing sutom kanai ka dai ka bangi pule na kasam den mata ka daw ko hanmen ko para ngim dai ban kan randen ngi dai ban nang yai tit ya ka jing khang hakmat jong utrai yolese menta ka sngi utrai musngap ya ka jing duai jong pi yolese menta pim yomat ya ka ba pi don kam ha ka jing em ka jong pi hanrei ka jing yai ne jong ba jong pi ban tit ya ka jing khang hakmat jong utrai lengba ki jing duai jungi klempep mau un sngap yaki bat un penurlong ken ha ka jing em ka junga ka jung pi kine ki dai kita ki lai tel ki atiar ki ba utrai ukwa yang i bandan habangi duai ko hanmen ko para den mata ka daw nga khot nga wer ya pi we pai we bat yala der kum ju kane ka ayom lan ka de kata ka ayom bat kapor ka bakrpang ka bakabalang ka labo na ka bantna junga ba jung pi ban le ya kane ladangi kwa ban penraham ya kejing shajing it ba kejing kendia jungi ngi haban duai ladangi kwa ban nang lebha hakikam leis nei junga ba jungpi ngi nang dei ban duai ban le ya kana kana kam hakajing em ga junga ga jungpi ko hanmen ko para ngi don kam ban duai den mata ka daw token ngin nang yesu thu ya kine ki lai tli ki atiar ki bangi dei bandan ha ka jing duai jungi baman lakasngi sachen ngin ong la ngin yeu ya kine ki atiar ki bau jisu ukwa yangi bandan ka bading kong ka dei pan dakasur jing ruai jungpi dakasur yam ka jungpi dakata kasur ut kasur nam ka jungpi pan
pan namar utrai unsa ai bat pin sapediang ya kata kamar wat ke badan kam tam ha ke jing em ke jing pi om dei tang kana ke perthai om dei tang ke jing long jong kana ke perthai ke jing don kam jungi kumu briu henrei ha ke jing em kristan jungi ru kum ju kebalai token ngeneng tit man kesngi man klemat man kapor hakmat jong utrai unsa ai ya ke ba pipan ya ke ba piwat ya ke ba pitit hakmat jong en yuro yo Jesus Christ trong yang ngin pla la ke ngej ngej Au blei pa san bor baro rong tau neng ka kindau para Jesus Christ pun marwei chu utrai chungi ya plon no man sim ya balakhana kamaria tesuti ya ba shaleben hapo pintis pilatus la sana panayu la ya panterbiu ya shkubiyab hakasngi kubal lami pat na kibiyap Song semua blai param baro nang cawan pat man besar kibiyab Ngej hamat si bakoi hakabalang koi hakajing salak koi hakajing pat kado hakajing bom jukut amen Lai spa prapua Lai spa prapua Kasemu sobadapto Dajong kajingi jongi Naling kasemu sobadapto Dajong kajingi jongi Sim gudra sim yaki Terduai ko para baga jengknya jenga bat jengpi kan long bapedang hona kemadu blai pa badan bor baro To try pejeng kinyan ikti jongpi na kebenta jengro beram keteng jengu kacing mentoi ini berbalang ko jengu baro wei to sneu senei ko try ya kitu kibalawan syame da kebakerpat kerpon bat da kebame pediang ya ke jengknya bat ke jeng duai jengki pai jongme topan pa ya ke danut jengi baro syame dau Kris utrai jengi amen utrai udan rainkat bat pi Rengka bat piru to kentiu ya laki danut Tiu yaki shall try to ngenangu utrai ublai jengi Kai shong hok bat kadei da shisha kalong basong hok bat ka badai ti jengi bat ka jing penem yangi haman lakapor bat ka jaka banaingu yame ko kan rat ko pa bukut ko blai badan bor bat bom chukut namar melabu na ka banta ka jing bha jing miat ki khon chong me ya kapor bakerpang bat kin pan thamai bat pan khoj ya ki donut khnang ba andala pan la yaki na ga jing kwa basneu kinang ban pandan kam ya ki e jong kanek pertai ka bandu no khnang ban kso khamskem ya ki e ki jong ka bom chukut bat kumta rengkat bat baro ki angel bat ki rukhoj ngia royame bat ngipen bana klem sange Bakul you try Bakul you black ipan Leng bat berteki down Da kamu ram chong be Ruayu sana shajong Ruayu sana tempu
ban aga kerteng utrai neng berpertek idam ya kaburam jongbe wayo sana syajrong wayo sana klemkut wayo sana yublei đã sha melong bo khoj ko trai ka thamei chong ka jing khoj baro namar ka tra ngi karpa di me to pan khoj pan kan tang ya kine ki jing trwa jungi dag ba pha yaman sim jong me kum kam jer halo jongki bakin kala long yangi kam met bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kamon sngebha ulap diang ya ka jing sha shutom ula shim yokpu bad gbaingu yame ula kedia yu badal ai hala gisandran u om to shim batabam nakane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba an it na kabanta jongpi Hakajukur kam endala layabam ula shim yakukuri pada kebangu biang yame ula ai hala kisandran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam chunga jong gajutang bathamai bat bom jukut ya keba enpenmi na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kajingmap yakipop to le yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing e kata sin bagi bam jude uku angi de Kade kakuri Ngipen benda kajing yap jong me kotrai Tata du menwa namar kata ngi kibapan menta ya kajing yap bar kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em bad ya kukuri jong kajing penem ngi dai ngu aidam namar mlanyew yangi babet ban yeng hakma jong me bad ban shakri me dag bas ngaw red ngi karpad me bangi ki bayo banta hakamet bad kasna mokres ngi long ki ba lapan yatali ka way daw men sem bakhoy token mau kotrai ya kabalang chong me kabla priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha gajing e rengkat bado Francis ukpa baku jungi ubol ban marwen yu bishop jungi ka kanhon ki bishop bad baro ki lengdo token mau lemru ya ki hanmen ki para shenrang bad kantai ki baliathia dak bakrmen ya gajing me pad bad ya baro ki blaklat no ha gajing isne jong me to pediang iki sha gajing shai kakmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ye me baringkat bat kamariate soti bakoj kakmi jong ublay ujusa bakoj ukurim jongka ki apostol bakoj bat baro krukoj ki balapen sungabha ye me pateng la pateng ngi long ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bat bengin ira bat pandan borom ye me daw kun jong me u Jesus Christ dau lembat u bad hau kan long hame blay pa badan bor ha gajing long kawai jongman sem bakoj baro ko borom gajing ro junam la junam amen kumlah hukum yang ngi daw nong panem bad kumlah hikai ngi dikten blay ngi not banong Ko pa chingi ba bening long koi kateng jume kan wan kai ma jume kalong kamon jume ak leu kumba beneng
Tua ini menca ke jembam jungi ke bahala ke sengi Atama bingi kerengkan jungi Kumbang dulu lima pergi belas new ini Pada wadi alam ini syah ke jing pensoi Henry depan lajengi na ke bas new To penlajengi ngi kerpat kotrai na ke jing snew baro Ha ke jing sebon jong me Tua jing suk jing sanya ke sengi jungi Kenang ba da ke jing rap ke jing isnei jome Ngin lai barabor na kapop Bangin yo jing da na ke jing jenjar baro Kat ba ngi tengap kemilenti ya ke jing kerman bakoj Bad ke jing wan pat jung nong penem jungi uji sukres Namar ke cumi ke long kahima ke cumi ke bor berkeburom jinom Kodrai Jesu Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pet yaki pop jungi Henry ya ke jing e jong ka balang jung me bad ha ke jing sebun jung me tai ha ka ya ke jing suk bad ke jing tali ka wei kat kum ka mon jung me mame upi ban basen syar jinom la jinom Amen. Ka jing suk utrai kanan bor rengkat bad pi Ringkat bat piru Tunia terwai kada kajing suk iwei ha iwei pat. Ko kun lang bro du play make it keep up per day to so sene yangi ko kun lang bro du play make it keep up per day to so Hak mi ukun lang brod jong blay hak mi bakid no yaki pop jong pertei suk yangi belasakot sha kane ke jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat kam song ma ma po ka yeng ke junga han re song tang tin kemen sem junga kan sakya kamat berkasam kris kan re bakin lam ini sha ka jing bang cukut amen
ar spalai. Yero yame ko Jisu, ngis ngangu yame ko Jisu, inang yai mane yame ko Jisu, nagbanta baro kijing bahar kijing sbon, nagbanta kijing e kijing me, nagbanta kijing e kijing kerku kijing me, bat kerpange ha kane klemat, kabamngi layop pediang yame ha kamat bat kasnam kijing me. Jisu be e to ai bakane kijing wandrong kijing me, ha kadanur kijingi, kanang pan klanyangi, ban leb ha kajing em kanang ai boringi bangin ang la ban le persya ya ki bor kusut ya ki bor jong baman ya ki jing penshoy barok ki bangin sai kendu ha kajing em ngin la ban job ya ki lengba kane kajing don rengkat kajing me bat ngi kerpange akane kesngi kotrai bamelai hikai ngi bangin don kenda ki lai teliki atiar habangi duwai to yarap ken ko Jisu yangi bangin la ban penskam ya kajing duai jungi ha kajing em jungi baman lakasngi kerpange ha kane ka ayam ka bukhoj ka ayam ka bekentang ka ayam len ka jungi Jisu be nang kta yangi ke ni wei pai wei kerpange mangi kiba layo pediang yame ha ga yu kris bukhoj ha kane ka step berkum juru baro kiba layo pediang yame lengba ka tin ka ba me kren ha kane ka step Jisu be ai boring i wei pai wei Jisu be ngi kerpad me ken ba men kta ba men pankoj ya ki bro ki bapang ki basitam hasatla ke perthei kerpange ki bro ki bangi thu ki bro ki bekerpad ya ke jing duai jungi ai ba maki kinyo ya ke bor jong ke jing koj ke jing khia ha kamer bat kamen sem nang ai bor me ko Jisu ya ki to ki bro bakin laj luj na ke jing sate ke shakhum hau boman hau ksoj bat kum juro na ke jing snu ba pher jong kane prothesi phang sngi gijungi
Jesu nangkar ku mame ya ki kambaro ki ba mangingin le ha kana kesngi lane ke bangin simti ha kana kesngi ke ba manta Jesu nangkar ku mame ken ya baro ki jing tmu ki bangidan ha ke jing em ai ba kene ki jing kwa ki jing trang ki jing ang nut jungi kin orlong hangi iwei pa iwei bat kerpang ko Jesu be kerku kerdo ya ker sentar jungi hang ni kerku kerdo ya ka paris ke jungi ro kumju kerpang ba kasngiu trai katan rek ba menta kan long ba job kan long ba siso ban ngin la ken ban pandan borom ya me leng ba kine ki program hapo ka parish bat hapo ka sentar ke jungi Jesu be ngiro ngisngu ngi pandan borom ya me ko han men ko para da ke jingej ba da ke jingkermen to ken menta ngin sim menta ha ke jing duwai jong usnam jubilee arjar arpusan Kok pau bahabneng to ai ba ke jinge ba mela ai ni how kon jume Jesus Christ buhan men jungi berbakat leading jong ke jingi sebun kan kelang hagidon jungi dau men sim bokoi tu biang hangi ya jingkermen belakerku da ke jingwan jungi ma jungi ai ba ke jinge ai jume kan pen keladur yangi sakinau lord dan ka bom ju shong tai man bedi ke sambai to the gospel Ai begitu sampai kin penladur nasyapo kejaj penriu pada kepercaya Maryam barok away aga jingkmilen ti batikana ya kepeneng betumai pada kepercaya betumai habanda ikibo jong boman laweng no kaburom jume kantan shan jinom to ai bagajing e jong jubili kan kesubyang hangi kipulgrim jong jingkermen kajing angut dikitia jingken show happening Ai berkata kejujuran ini kan pensapsiang yang kejingkemen berkecing suk jong nosius fajungi setelah kepercayai. Samai kulai jungi belakurku jenam kan long beram kecing yaro jenam. Amin. Kok pa jungi Wa beneng kelong kui kesteng jume kan wan kahima jume kelong kemon jume aku kendau kumba beneng. Ai kita kejengam jungi kemahala jungi tumami kerengkang jungi Kembali rogi mapi ke belas neu yangi badwa dalam yangi sya ke jing pensoi android depan la yangi nak bas neu amen kublai kemaria belakar ku ya pana pedang ke kentai belakar ku ya sok poi chong pao jisu kemaria ko yok mi chong blai tu wai nak benta jing kenong pop menta pada por ke jing ap jing amen kaburam au pa pada kon pada men sem ko Bagong paman ikong kujumata Bojrom jenam. Amen. to ngien ya duai ngi karpat kotrai ko blai chungi kumba mela ai ya kine ki jingmaya bakan tang tam bakin long ka jingyada katba ngedang pan bahabiang yala ka jingem kumtaru men penlong yaki ka jing pen khya yangi menta bat ha kalawai dau kris utrai jungi Amen. ka kli pediang ke jengkerku kerpang jong utrai to kan hiar hakipat basnyoret jong me kotrai ngi kerpat ka jing isnei ka ba kila kermen baton ai haki yakaspa beneng da ka ba kintip yaki ki badai banpan bat yo pediang yakata ka ba kilawat dau kris utrai jungi Amen. Utrai udan rengkat bat pi Jaga batu. ublay badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukon badaman sem bakut Amen. Kilik suk kamas kelawai. Yisongo yau lay. Nomor san pundri. Jesus Christ.